Kubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ka Mausanram constituency ba HM Shampliang ulawer ya kirang ba snong ban pen ki imbyang bandawa na ka sarkar jalla ban ken tukradan no ya ka Mausanram Community and Rural Development Block sya ka civil subdivision na ka banta ka jimentoy jong ki ba ya kini kinten ulakran ha ka jingilang ban sam ya ki PS system sya ki snong ba per ki bahap ha Mausanram constituency ka balong manta ka sngi ka arpoi tarik unai wing ha hol jong ka sengkasi Mausanram klisnong MLA ka Mausanram constituency uba HM Shampliang ulai kublai kerpang ro ia menteri rang ba ka jalla u Konrad K Sangma ubalas ngap ia ka jingdawa jong u nado ba ul sajit kum unomi khamat haus nam aja kerpra namar ba ul jukran haying dorbar thawan mansnano ia ka surok na dangar shadu hat modon bermenta kan ne kala urlong nama ka sarkar kala mang pisa hadusan folklore tingka ba ia kan ne ka tendar ta konusyan kot sobha ye phi ki rang ba shnong khamdam nakine ki shnong ki ba arpotli ki shnong ki ba ngala jir menta usnem bangan sam ya kini ki PS system haman ki shnong but kumju ha ki snem ki ban wan ru ngan persyang ban kham penbon ya ka jingmang pisa menginyo ban cover khambon ya ki shnong bakiru kinyo pendalang ban shim ya kini KPS system de kalong kesien ke benungkong bang adam susdang menda de nang ne syakmat manusnem an mang kepisa ngan bo ke bentang bangin yo bangin pendap ban ai ya kini KPS system janman kisnong hapo ka konstitusi jongi hakini ki penai balale nasutu kelalong sisa ke badon kam banyo ya ke PS system ha kisnong kithau ladon bon ki ramba snong ki balai phone yang ha kitu ki por corona nang susdang corona baki ong ngidon kam ban perta ngidon kam ban penbena ya ki ai ki bapher ke ba ai ka sarkar ngidon kam ban pentip ki protokol ha kisnong tinging imdon PS system hangta kelawan kenmau yang abang ong sisa nak ni kepisa MLA naga skim jonga ke bangadon ngade ban mang bisa katu kat ni bangan sami ki PS system kenang ba hakum kini ki por badon kap hakipor baka ya kani ke corona pandemic jongi ngidon kam pala ya ki PS system ban penbena si ki pai ba ban pentip de si pai ba ya kita ki kendon an baka sarkar kebo balle se ban penjari ya kano no ka an apo ka snong tenga ngai haba ngin sami kini kitiar madasi kan long sisa ga jing mentoy ya pi kinong song snong bat khamtam kinong penia ka snong ngai kublai ya kini kiramba naga sekhasi senjok pelun jongka Mausanram ba abang ayu ya kishat jongki ki drama jongki ai isnei ba ki hap banlet banwai ya kitiar badai banlet ban pelut da kapisa ban wanra ya kini ki PS system nadu nasor bat nawai de tenga so ba ya benda jongki ro ngala bo kerpang ya ka jingmang pisa bangan ai haki ya kani ka PS system dengan ngai kini kitiar ki banga ai senjuk jong ka sengkasi kin pendon kamlang baro hapo kani ka senjuk pelun jong ka Mausanram konstitusi te hangnong do ba ki don kam kini ki perlok jong ka sengkasi kin sobha ban ya simbentalang ban ya samlang ya kini kitiar kenang ba kiru kini mentoilang dengan syemi kini ke kabu kum kani kapor bangayo panya phir panyamir jingmut bat phi ki rangba snong bat phi ki rangba kilong kemi ki samla joka konstitusi ba ngan pasyat chapi kato kat ni ki kam ki jam ki bang sngo dei bangan kren khmat jompi ya benda ka roi ka par jong ka development jong ka konstitusi bat kum juro ya ki jingdon kam jong ka konstitusi
Kajing dongkam jong konsumsi kalong kababon. Ars nem sting chua anda pila penjob yang aku bunong mikman ngala soto ba kalakhia sya kalengkor nomor ba ngam soto nang no bangan sedang hak tu kopor kalalong sisya ke bae ban perkhat namar judge post nem kani ke thanjungi kala sadin umsumdan kano kerja development umsum ui kano ke development ter nanta nilai sedang bensyong ban kumno penwandur ya kani ke konstitusi kami ai khoble ya phi ke jing kersan phi ai ngo yu blai bulo yalam yangi syada lagalenti bangin man ya ki kam development ter iwe hadin iwe an sedang syana ke surok ki PMJSY ki batang iwe ar mensyua mentah hakine ki arsnem ki surok PMJSY ki lap dap dia ke konstitusi brokowe haman ki kendong jong ke konstitusi nilai yo ban besuk ya ki surok PMJSY bat ki kam kidang ya syait mentah kakam joka surok kabadai kabangi ngilamat bakidon kibriu kibala sodom ya sarkar bakam shumlei kijingking ding namo suram syahat modon kilalong kum kijingking ban susyak tham hakibriu namar bakilau sosasat ba kine kijingking kilong kibatlot ba kibator andrai da kajin budien jonga ngalayo bangan lej bandai penkemau ya ke sarkar ban ngasokmen babaro kijingking hakan ikelenti nadu nang ne na mau seram hadu hahat maudon kijingking ding baro mata kin kela kijingking de wilat kata kelalong kacimen ba kenang ba kitrok lane kikali bahe ki bakit mar nang ne syakmat kinumdan kano no kajing artatien baginya kamtam kladon chua kajing ut nakala farts company baki yai ki machine ki bahe baki kit ikito ki JCB lane ki crane jo ki bahe baki mla tan ban yai ban cross ya ka ikini ki jingking badon hajanyau ndrei menta nilai ui wat ki jingking hajanyau ter serum ba ke singtrei kelas sedang aku abanya thu de fi ba kane ka surok hangne hamausun asrai bon ki ballet shaloba nilai ui ba ka jingtrei kelas sedang syai menta ban pen scam pen he khnang ba kanum don shu ka jingtua jong ka surok ngidang ui dang bon susu ki development ki badang wan ha kane kalan jong ke surok ngalayo ban syong bat PWD minister iba Preston Tensong bat ngasngo ban ai khublei ya ke sarkar jo Conrad sama bat kumjo ya deputy chief minister in charge PWD baula sanction ya kane ke surok na balat sadu rempu adu sanpo crore tengka kanero kadai hakajing budin jonga bangalali bu ki city ki man kapor how chief minister but deputy chief minister but khadwai ngayo ya ka phone call na chief minister ko ya janmet bawang ngalamang sanpo crore ya benda kan di surok border jumpi tenga so bangai khoble ka pang ya chief minister ya kane kajing sanction ya kane pisah temenda kat tender ngasarai tang hubunai Desember kilakhot ngangai ba kat kum kajing batai jong chief minister wong hapo usnep 8,000 arpoi kani ke surok border deban pendem no lai no tangi ke jingking jong ka khasimara baka jinglut jong ka jingking kan poi palat yaki lai folklore tangka de ki ong ba yakato on ai
sanction naka World Bank haka phase 2 tamon haka phase 2 joka World Bank ngingin yo sai ke jingking joka simarade bat kumjo ya kani ka surap na do na wailoi hadu hapo balat hadu dangar nginyo naka World Bank haka phase 2 how ni usnem banwan arhajar arhuwei tiondang ilayo ya kita barok ngange kalet kawan ya phi bat yang aro kalong kabasuk bat ki kali baret ro kilala bagin ya ba aku ban pentip syafi bangalabo ya proposal bansam surok sya kasnong nong slut te ka survey jong kan nong slut mentakan sedang no tang surang uslap menta lapoi ke portlang ngaladep ong yo engineer ba ngide ban poi surok sya kasnong nong slut sya kasnong senai bat kumju ha kasnong sinai dikine kisnong ki bom ju i surok lese kim pos neo begini i surok menta kinsa yo i ya kekali ban poi hadu aplau yang joki de kita kilong halor ki kam jong ke surok nasukwa ban subatai de nangta halor ko umba umdi iso kemen baka sarkar kami India na central government gila ai ka sanction ha kane de jela jongi bangide ban penyo ya ka umba umdi man ka thluyeng kata kade apo ka JJM ka jal jivan mission kade gawai ka scheme ka ba lese ka ban penmentoi yang i baro apo kani ka constituency ndrai ka syong ha ka jipenia jongpi kirang basnong di kirang basnong baro nangai kinya simkia ba inya sim ya kani ka scheme ban pentri hok ya kani ka scheme ba kani ka scheme ka dei ka wei ka benta ka ban wanra ya ka umbang umdi hadu aplau yeng jongpi bat jonga tinginge ba hakine kisni bat ka target balabu ka dei hadu ar hajar ar phoan ngidei bangin penyo ya ki umbam man ka tliwien ke kam mentak la ya syah bat man ka lai banai nakaliang ka PhD ki penkiu ya kita ki nomor jong kita kisnong kumbalong mentah santeli kisnong kin sedang pentreno ba hadin santeli kisnong kin rong sakumba khat khandai teli kisnong de kumta ter de ngin sayo i babon kisnong kin sayo ya kata ka jimentoi naka SPB ro ngasuk men ban penpena ba ya kitan lait suum nang ta kalau ba ke motor yo kong tulun ka deusau ka tenger ka mauhan ka maudon kini baro kilayo e ka sanction ya ka bara budin labuns nem ala budin na do balong MLA ya kan ka pisa SPB bat ngala kren hadu hadar bat ho ain do na ong ba idei ban pelaj no e ka pisa SPB knang ba indu yo ban pentraino ya kini ki jiktre bat ngasok men ba menda ya kini ki kamru layo man khot di katendar bat shen insayo ban pentraino ya kini ki jiktre kabang ngasok men palat e kadai bat ya ka umbam kabadei hapo penden sosal kabala sakut arpulais nem alayo ban pelongkam ya ka patlayo ya ka sanction arkror siteng ya kani ka pisah tementa ngadang kli nei ba diral balas sedang pas sedang gajing tre yong pas sedang ndre ku bang atip manga ya ki tenda adep khot ya ki work order ha ki kontraktor adep ai bat menda stang hapo katu anisi ngatarai gajing tre kade bakan sedang no dekalong sisa ki baro ki dak kisin ki bangilai i bakal stang one ka development ha kane ka thain jungi ha ki konsumsi jungi aku akan pentit ha kane ka por hapi kirang basnong bahwa ngalayat keleng-keleng ya kene ka konsumsi also day ba ban recommend ha ka health department lightly ki sub center lightly ngalayo ban recommend bat ngalai ai ha home minister huba AL hek ngasuk kemen hadu kata ban penbena mata kasi ba dang mensisngi ngalalai ban budin sepo sekretariat ba ngalayo ya ka sanction
jong ka Wailoi sub center. Ka Wailoi sub center kila dep sanction but menta kin sa pelai ya kapisa de mangin sisina no ya ki building. Andre ya jelep but ya ka dholai malai ka banga ngala recommend kini artili dang sa khendiat hakikot kisla wi de ban penbiang de dala de penbiang isai kita kikot kisla ki badang kidang pan na po sekretariat ta ka dholai malai bat ka jelep ru ken sayo ya ka sanction jongki health sub center te da ka bawara ini ki sub center ki priu ki bapang ba sitom ginum don kam syu bangin yai jangai lenti ban ong ban yo ki dawai te kum ban ong no kum hapo jelep na jelep na ki hablei shadu shadangar lane ki hap kiu shadu shamo sangram tang ban sim ki dawai te ban yo aging sumar tingi ngai andala yo ya kan ni sanction te ki brio kin sayo ya ka jing mentoi na khwa ban pentip hapi phang ka border area scheme ka border area scholarship ka banga ngala lek ban perta hapo ka assembly ba ke ka dau ba ka sarkar ka set ya ka border area scholarship yam ta ki khon samla jong i te nam shimyo ya ka jubab ka batikna na minister andre ngadang yai budin namar mentala palat arsnem ki khon samla jong i ki badon ha border kimyo ya ka border scholarship de namar kata kadi kamram jonga bangan budin tengin sa penyo ya ki khon samla ya ka border area scholarship kabang kwa ban pensyai khmat jompi khamdame hirang basno ba baro asikata ngi jumat yaki development bapher lengba ke border area office nakani ke office ngi julek kumno ngi julek banbo yaki application la recommend u MLA la lebo ha video andrai menta kanum long syu kumta kelawan ke rule thamai ka ain thamai na sarkar India bang ide bangin bu ya kita ki jikdon kam jong ka konstitusi season bu ya benta sausnem teglalong sisa ke ba yang abang abu ya kita ki jikdon kam jong pi ya ka bang aladep bu sibnai ngashong bangan lum ya ki jikdon kam jongka konsumsi berhuwei ban hadir kata ngaladep compile ya ki jindon kam jongpi ki shnong baro ban ngalaai syaka border area department ki jindon kam hakane ke scheme thmai kalong kenapa pin tip mopi 90% jong kata ka sanction kedai ban long ki proposal tang ya beta ki surop ya beta ki jingke but ki jingdon kam kuman ong no kum ki community hall ter ande 90% kide tang ye ki surok bat ya ki jingki te haita 90% jong kata ka proposal ka bangangala bo ha ka sarkar kilong bon kilarung kita ki lenti sungkien ki ban penbha ban sienrong ha po kisnong do pi baro tingi ngai ba hakini kisnem banwan tengin saya ya kita ki development na ka border area andre ya ka balabo mencim stem mentau stem kamat ya kan ya bitik kunto renado arpuwei arpu ar kata kumut kelayat kata kerul thamai jongki gata kalong kajing pensyai kena ba phiru pinum soto ba na kaliang ka border area kile akumno kawai dia ka scheme ka bathamai ka bangakwa ban pedep phi ka dei ka district mineral fund ka DMF baki khot tementa ngadang budin bat video bakumno kita ki DMF ki wan shakishnong jopi bat hakano kerkom ba phi ya pentreilang rengkat bat video ngakwa bakini ki DMF baro kini banya lo bakishnong bakirang bashnong kini bandon benta bakirang basnong kini bentip ya kita ki scheme lani kita ki projects ki balamang dau video bat bala mang pisaru artat ban snai kita ki baro ngakwa epi kum kirang basnong bahwa village office yung video pin soba ban keli de
halor kani ke skim DMF. Perlop ka khubor ka babha sakawe kalong bangi layo ya ka sanction banshna ya kawe ka school ba kade ka school residential ka baki khot ki Eklavya Model Residential School EMRS ya kane ka EMRS nilayo ya ka jaka hamau tiba bat lese mentas tang ki kot kisla berdeng leban penpoi syau video ban penbiang bat kumju bahkan one no ka sanction banshna ya kane ka school kamde ka school kum ka JNB na suka ban panchayat man jompi yo pi bakla ka JNB ka ya ka jom ha ka JNB ngi yo ya ki khon ki bawan pule na keleng jo kari khasi jogi ndre ha kane ka Eklavya EMRS ka jingmetoy ka long ya ki khon jong ka to ka jaka jong ka to ka than chu manta jong ka mosuram konsumsi berhoi ki yo makin lebat pulih tu but nadu class 1 nadu class 12 kajing pulih kasyuk kalong bet free of cost umdan sine ya bade ban sio ya kani kajing pulih but ya kabam kadi kasa hapo hostel ru ki IA namar belai ya kani kade ka tribal affairs ministry na government of India ka bala bay ya bisa ban le ban ai kata jingnang jingsta ki khon jongi kepada ban IA klem don jing siu sinia tin nomor kata ni don kam ni kum kani ke school bahkan wan kani ke tanjungi ban ke standard jong ke school ngaso ki ong bala penyahap kerdan ban kum ki Saint Anthony's lani ki Saint Mary's te shisha haba la wara kat de ke school har de konsumsi kan long ke jing men toy ba ya ki khon jongi bakin yo ya ka jingnang ka jingsta ka bangi ngi so baki don kam e kata kalong halor ka ta ka school EMRS tenang ta ngakwa ban pentip Ahmad Jompi ba ya kati kawa umpong ka bangi ngitip ha khamtam e ikito ki parlok ki basa thain borda bakat no kala penjulor ya karep karyang ya ki yeng ki sem baman kaliur kane kawa kala bam ya ki jaka jok ki brio bat kala pentua laki yeng ki sem bro bat kane ter kaya ha do hasnong lalpani kawa ka kede hapo ka konstitusi jongi ya benda kane kala lej ka proposal shadow sa government of India ka ba chispa spoklur kala rung lemba ka jinglej bantundro nakaliang jonga ya o minister jonga water resources ngai phi tho ya uba brol limdo iba brol na ong asobha ngi don kam ya kane ka pisa bat na sokmen bat penbana ne bay kane ka pisa ro on sa sanction no namar bunta kala ya ka recommendation na ka Brahmaputra board control de namar kata anda nilai yo kane lese kamta mi ki parlok bodon habodar kila yo bakin rep ban riang biang bat kumju bakin yo bakin besar ya ki cakaputa jongki aku aban pentip de abang itip kani kathan jungi keduna palat ye kibang kiba ngamtip ke kadau baka sarkar kasngap man haba man ka don ke dorbar soan nadu ar hajar khatra hadu kani ka khlimat man hakani ngadang kren ya tak jo banga ong baka sarkar kadi ban pej ban ai ya kita ki bang hakini kitai nong ketong jongi kanuksa ka bangal ai kadai ya ka yuko bank hamthi hapo dangar banga so si bangan nyathu balai beje mestep kibriu la yang lain hakmat kani ka bang baya kata ke kentin ala dep kren hador bar soan ba kumno kibriu kin ke lai beje mestep male yang lain hakmat kani ka yuko bang tang bandroi ka pisa but kat na poi khanar beje kayu ko bang kelahap kham no kan ong ba om dan pisa syu di ini jo si ju ikentin na boy ka jing dawa
ngam tip lanong inyo ya kita kibang dia mentakas ngiru keren akmat jongpi bom day tang katangar badon kami kapang ngismutu balbon kisnong kilasol don kam banbo ya ki mini ATM lo ngideban ai ki ATM ngideban ai ya ki bank kasau sumper hentai berokowai ke datang kawai asli bang kum ka pongkum la dei ban bo sakawai ka bang kepala bahkan ai ke jing sakri dia namar kata ya kani ke jing dawa joki bang baki ATM kadang ya sai tak kalian jonga ban ngangai ba ki ke sarkar kan sengap ya ki jing don kam jong ki pai bang perlon sikwa ban petip api tang kendian mentah shen kesadon ke hukum nak lihat ke sarkar ba kibril ki bang.com ban apply ya ukhaw ration ban apply ration card .com ba pinlay ban register yo Aadhaar lada pimdan Aadhaar number pinum yo ration card show de namar kata kumkira basnong akarpat ya phi ba pin subha ban pensai de hasnong hathaw namar shen kan sawan kata ka ain baong one ration one nation kata mud si simple yo ya kato ration card da kato gajo ration card phila ba phinle sim ration hangno haba phidon hagari jungi kumalang manta phi sim ration card tang jo gamos ram phile tang hasilong ro phimyo ration chu denam dai de manta kata kadau hakane ka rule samai ki ong one ration one nation kata kamun dakat jo ration card phila ban le ban sim ration lapidon Bangalore lapidon Bombay na don Kolkata ne hangnong noro de namar kata ki ong ana badon kam yo Aadhaar tinga kwa ya phi kirang ba snong ki bakit kam snong hathaw ba pin so ba pensai haki pai ba ya ke jingdon kam jong Aadhaar kumjo de ya ka skim PMAY ka skim PMAY menta ka de ka yin beduk de menta man hilong kemi ki ba pau teng banyo ya kani ka skim PMAY don kam bakin let dan register yo Aadhaar lumdam ta ka kerteng jongki ong bakin pomno tinga kwa ya phi ba phin long ki briu ki basai ba phin sotho ya ka jingdon kam kat kum ka ain bakilabo na kaliang ke sarkar sakawai dia ka badon kam kalong hak kini ki por lockdown but ki por bapang corona man hakane ladon pun ki perlok jungi na kathai mo sunram ki balakiu sesor selong ban pha sumar andrei haka jingbom don bisa kimban se ki bahap ban pan bisa nanga ngala persyang panirap jan ya baro kat bala kabor jonga andrei ngakwa ban ong tangkawe sobha le ban register ya ka MHIS card dan pun ki prio kilong yeng hapo ka konsumsi jongi bakimpat sim ya ka smart card de namar kata pidon kam bakin pensai kinong samsnong ba kajing sondol MHIS card mentaru kidang pediang hangni hapo CHC pi sobha bakin wan bakin le ban sondor hapo CHC Malay, Kiting Dong Shlut,